Shisen ladan uwe kapten sipai duriau. Uba longru ubriu uba erang bat uba bitar bat dambi. Uba kirmiang sentur jongu. Kidap da kejing smai jing span. Bat kejing timsi jing tim sang suda. Tangki sipai. Henry baro kinong yarapkam. Ki badan hapo kejahan. Kia pendret yalade hakmat jongu. Lakum ki kenai. Laja hakawai kejing ya lenti duriau jongu. Bat ka kenhun sipai jongu. Ula kempang bat tia haka kamra kabaret jong kejahan. Ka jingpang kaba uneu kapten ulayo kadai ka kisho duriau. Kasi fever. Kalong ka jingpang kaba ban penkai. Basisen balayo yaka. Ki doktor bat ki nong ai tawai. Kilawan ban ai jing yarap yau. Kila persang de kilat baro kat bala Handrai ka jingpang kalanang kamjor. Naga wei ka kenta syaka wei pat ka kenta. Hanta ka jingshit jong kamet kalakiu kensan. Bat ka kta syatu ki benta jong ka khalip. Ula shitom jor bat ula ling a pisa ka mensem. Hapdeng ka jingtlot ka bejor. Ula yoi ba ka jingyap ka ne ka ab hakmat yau. Haka ju ka puar. Ka wanru ka jingsnutrim. Ya ka ka ban saja hadin kata. Kijing perkat babuncat ki pensan tawi. Ya ka jabing ka jongu bar ka jengmut jeng perkat. La kataru udang kin mau benriu ban wat yo belai. Ba unyo ka jing izin Hakum kata kapor. Ula pakot yo wei ni ki ofisal barang ba jongu. Batrai hapo ka jahan. Bat anda utau ofisal ulawan. Ula ong ya William. To dem ko siu bat duwai kindian nagbenta jonga. Kum ulap jonge. Ngala shitom palat. Imat bangan salik no hi hagani kapor. William hakata kapor ujubam. Sahab badan buram. Ngamdai uriu duwai. Namar kata. Ngamla banduwai nagbenta jomhi. Loong une William. Kapten ulaong. To kata. Syuan rakno yang atang daga Bible jome. Bat pulia hanga kendiam. Namar uksai mensim jonga ula jantikot. Loong biang une. Kapten haka jing pisa mensim kabajor. Bat ka jing kende uklang senam. Ngam syam ladan Bible ay ruk sahib. La jubab une officer. Da kasul kren kabajam. Une kapten bariunal uang. Sengobha ban pa no da officer baar. Le se yu unla ban duwai kindian nagamta jonga. Mariakur ka jingkren. Uneu officer beningkang. Ula let kot wood yu officer baar. Bat uneu officer baar. Ula wan bat ula yeng hajan jingtia kapten. Da kaba pendrit bat sengotieng yalade. Kapten habalo yo yu officer baar ulaang. Petshani Thomas. Ngashepting. Ngaladei ban lejno syaka jingyap. Hakane ka sinya lenti ka bakhadu jonga. To dem duwai. Mami. Lada mela nagamenta jonga. La kerpat kapten. Haka sur ka bajem. Une officer ubaa. Ulaang. To nganle ye kata sahab lada ngala. Tangba nadu bangadang kena. Ngam juduwai tepi. Une kapten ula keli. Medan Bible. P sahab. La jubab Thomas da kaba penret ilade. Hakaba kumta. Une kapten ulaang. Sengobha ban pa no. Da officer ubalai. Yo lese unla ban duwai. Nagabenta jonga. Kumta une officer ubaar. Ula lej wud berulapa. Hadin balawan officer ubalai. Hang neru. Une officer ubalai. Shimlala ay. Banduwai nagabenta jong Namar bau day ubriu. Ubanang banduwai. Usahab ulapoy hakakutlan. Bat nang banong da kumwaypan. Ula syusngap sipang. Hadin kumbasan minit ay. Kapten ula keren biang hakasur kabajam. Tole kenang ban penyo yanga. Ia ka Bible. Badru ya unang duwai nagbenta jonga. Kini ki officer hanta baro laimut kilayarahay.
banwa iki beriu ki badon hapok ka jahan yo bagi dan ki badon ye ka Bible bat yo bagi dan ru ki banang duai baro ki ofisal ki badon ha ka jahan kilai kulumal cimut kim tipshu panle kumno pan penyo ye ka Bible ru yo beriu wala pan penduai lam yo kapten ha ka bakadu uwei pat u ofisal ulawan bar ulaya tu au kapten bau yo iya ka wei ka kot ka bakum ka Bible ha kum rachong wei u khna shet jingshan ha ka ta ka cha ka kerteng jong uta u khna kalong u William Platt u ne u khna wan na kalong ying ka badok bat ka badan buram bat ka bariu blai han rai kalong bat kalong ying ka badok bat ka basuk u ne u khna ulayo kam ban trei hapo ka cha rengkat berkisipai duriau nadu bau dang khna ka kini ke juhika yu kumno ban pule ya ka Bible laudan hangno haki jaka baro kal betha aru ya u ba umdai ban klet ban aingu yu belai haki por baro Maria dab yatu shapang utau khna u kapten ulaong to kikmi ya utau khna balada udan ka wei ka Bible saong yu banwan hangne saong yu utau khna banwan kloi hangne lembat ka Bible jong u haba utau khna ulawan ula pendam red hakmat u kapten rengkat ka jing khnyu utep bau kapten ulong ubariunar bat uba bitar shla haba une u khna ula dana kamra thya pang u kapten ula kali ko khna red pidon Bible u khna red daga jingting ula jubab penstat ho ait sahet tang banga jupule yaka tang hak badai kapor jongaban pule o kata compare ai hep walam yaka shong hangi batawat katu kane kidkhat ban ajing yarap yanga kumne hi ngan sayap no wat katu kane kidkhat kibayathu yanga shapang ubelai baudan jing isin ai halol kinang pop laong une u kapten ubariunar markum tahi une khna ulakhi kan mau liak ya ka wei ka dekhat baga kemi jong u kala jupha pule ya u bon sen bat ula pule ya ka kitab nangi thu lepa isaya kala nang ka balai ka dekhat ka basan ka baong henrei la pen mong yu une namar ka jingring kang jongi la pen luet yu une namar ka jingloi bom hak jongi ka jing pen shitam ka jing suk jongi kalong halor jong u bada ke jingjingam snam jong u lapen kya yangi u kapten ula pensha skor bha kindyang bad ula sngu thu shai bol la yo sngawi ke ktin u belai ha ka por bakhadu ula ang yu ta khna sange kindyat he menta kata ka jingpule ka sawas ngutna hato pule biang yaka hangta William Platt ula sngu shlo balula keren shushu bar ula ang sahab habang pule ya kato ka khat naka Bible haying imei uju shem ye ka kerteng jonga haka ngala menta banbu thik hangno ba imei ilaptha yanga shisha he nang pule bu ye ka kerteng jongme thik hangno ba imei iyathu yame da ka baburam ukhna ula pule pat sadakumne lapen mong ye une namar ke jingring kang William Platt lapen luet ye u namar ke jingle bom hop William Platt ka jing pen shitam ka jing suk William Platt kalong halor jung u badda ka jing jingam snam jung u lapen khya yo William Platt hamar kata u ne u kapten ulaki kershan to ya ban khisham da ka basliang e ulaang khna pule biang ya ka to ka khat Bible bad bu ro ya ka kerteng jonga u kapten jonga chat ka banga kerteng u John Good nang ta u William haba ula pule ya ka khat jonga Bible ula pule da ka baong lapen mong ya une namar ka jingring kang ujan ket lapen luet ya une namar ka jingle bom hok ujan ket ka jing pen shitam ka jing suk ujan ket ka long halor jong u bad da ka jing jingam snam lapen kya ya ujan ket anda u William ula da ban pule ya kane bad une u kapten ula yo thya kendian hadin kata bau lakenden kite ki kintin bakoda ki ulayo snau na ka bapule u khna na ka Bible ki yai sawa ha ki skol chung u hangta ha jing thya marwai u yai ang
payai on ya kita ki kenten bonsen de ka babu aga kelteng bat ban le ru kumta ke jingkmen bar ka jing suk beneng kladap aga donut chu yo asngau ya ka sur ba jam jai jai umen sem ba khoi ka ba ong lama ya ki pop jang ne kumta usdang ban duai bat khat kerpat ya ublai bat ban ai ru ka jing ya ro nama ka jing ik ba chung dan shu ka jing ba be ha ka jing em chung ula yo la pa ka jing sha chung ya kan nang ba chung ka beneng ka ba ap ha ba un salek no nang ta ula yo iru ya ka khat batang shan bat ba phanai ba try u knel la kikti ban pdian sngap ha ya shwa ba un khlat no na ka potai neu kapten ula pla ha ki to ki official chung baro bo jisu la penmong la penrengkang ya namar ki pop jong ulapan maap na ki baro yegi jing baklang u kapten jong ga jahat lalle shikabam jukon bat yoru yegi jing map